MeghalayaPost.news. Kumshi benta ban kamau burom ya kasing kha kpa karib gajai benriu Mahatma Gandhi kabadi gajing dap shispa san snem ka Shnong Umsawnongkharai meta kasing kala rakhi ya gani kasing gerpang ha ka artarik risau arjar psau na ka punlong ya gajing khoi chnong khoi thau na ka benta ban wanra ya ka khoi ka suba ha po ka Shnong ka thau hi bro kawai ya gani gajing khoi chnong lai lam do rang ba Shnong ba Angelesen ba dusketri ba Joni Shla bala shim benta langru na do ki Samla ki Longkmi ki Longpa ba ki ba no Shnong bro kawai hadin gajing khoi chnong la punlong ru ya gajing ba sum jong borok kipai ba no Shnong baru la sam Khusnam Sha ki kon Samla ba pas ba haka SSLC ba HSSLC examination ajar psau kibri ki Samla Pule na tek Shnong haka bala polong ya gani gajing ai Khusnam daka understanding of lifelong learning for all in society ulas kabade katkum kathong ka New India literacy program bar kabade ru kathong ban kintiu na gabanta banang ban tho ban puli ya kitu ki bamshim la yo alat ban pendep yi gajing puli MeghalayaPost.news.